Kublai ya pi baro ngadi marina kashnong tra jonga de na laitera bat ngapriang sngo bahaya pi baro sya kini ke channel jonga laitera roots ngatarai bun na pi playo I bat yo sngo ya katama kabajia ha Ukraine kanie ka pensngosi ya ki briew baro ha ka perthai om tang ya ki briew hangne ha Europe kanie ka pynkynmaw biang iangi ki briew ya ka jingpynjulor jong ke thama bat kham tam ya ka jingpynduh no ya ki mynsiem briew hangni ha France hajan man kinong ba ne kishnong kidon ki jingtaimot bat ki statue bala tei na kabynta ki riewshlur ki balayap ha ka thama ba nengkong bat baar na kabynta ka jinglait lut ka ri lajong te ha kani ka video ngan pen iya phi ya katukat ni ki jingtaimot bat ki statue ki bangila mynsiem ha kani ka shnong ka bangasa kani hangne kadai ka jingtaimot ka ba pensa jingpynmaw ieid ya shibun ki shipai bat ki patba ki balayap ha kamadan thama ba banengkong bat baar hangni haken ro philaban I ya shibun ki kerteng jong ki briew ki shipai bat ki patba ki balayap ha padeng usnem kat khandai spa alai pukhandai bat kat khandai spa sapusan na katakadaw kashnong kamla ban klet yaki bat ka penpaw ka jingsunghu da ka batei ya uni umot ubalong kadak jong ka jing burom yaki nila ban yo I habaro arliang jong kini kikin ro la tho yaki kerteng jong shibun bha ki shipai ki balayap no ha kamadan thama om tang ki shipai nre ki patba ru hangni la tho victim civil kabamut ki patba ki bayap ha kathama kini ki jingtaimot ki pynkynmaw yangi ya ka jingsneu jong kathama bat hakajuh ka porpat ki pynkynmaw ieid yangi ya ki riewshlur ki shipai ki patba ki bayale persya bat ki nongshun utei umat bajrong hang teipat ali ngini lek pet najan udon lai benta ki sculpture ali ngini lek pet de tho ayu mo hang tei hakan ro hang ni hakan ro la tho Indoshin kabamut Vietnam katba kini ki kentien ki babot pat Afrik du Nord kabamut ke Afrika basyatei kini ki sculpture ki pynkynmaw ya ki nong France ki balayap ha kathama Vietnam bat hakiri basyatei jong ke Afrika om tangkata juru ya ki tu ki briew ki balayap ha kathama ba banengkong bat baar lemba kini ki sculpture ngila ban yo I ya ka jinglanot ka jingkordet ba ki briew ki ya kendu ha ka porthma om tam ki shipai ki basyem jing henre ki khallung ki kenthei ki rieu temen ki briew ki bapang ki baduna ha ka dekhot met mat kumta ter nila ru ban yo I ya ki shipai ki riewshlur ki bahyar sya kamadan thama banyale persya ya ki nongshun bat banyada ya kari lajong harum jong katei ka sculpture bahajrong du la tho la pe kabamut ka jingsuk kani ka pynkynmaw yangi bangi dei borabor banjit ya ka jingyasuk om ya kathama ngakramen maki briew ki bayai nangni pynkynmaw diang ya kata namar kathama kamla banwan ra jingmentoy om tang mga bawan man pynkynmaw ya uni umod nreki bun ba de ki tourist ha uni weipat umot ngila ban yo I hang ni haken ro batchakmat batchadien bala tho daki hajar ki kerteng jong ki shipai bat ki patba ki balayap ha kathama banengkong bat baar kalong ka ike ka bakpang nut ban yo I ba uni shipai utia ayap hang ne harut lantiyat ya uni umot balatay hang ni latip kum umot
jong ka jingjob. Ngila ban yu i ukulai ubala ban herda kitab niang. Kini kikintian harumpat kimut ka jingjob ka khot ya ki riewshlur ki balayap na kabynta kari. Da ka balek persya bat kinong shun bat kani ka yalam ya ki sya ka jingjob sya ka burom bat ka jing embam jukut. Pioi nak takadaw kini ki briew bat ka sipay kiya kiyo sya te syadrong sya ka jingjob. Hakani ka kenro pila banyo i bala thok burom ya ki kerteng jongki arhajar sanspa life wengut ki sipai bat shispa anyo funyo ngut ki paitba jongkani ka shnong ki balayap na kabynta kari bat ka jinglait luot ki briew. Hauni uwei pat umot jong ki sipai ki paitba na do ki kena ki samla ki temen ki wan hang neman usnem ban penpaw ya ka jis ngangu jongki da ka bawan bu sentiu. Ale ken kin yelet pet u te umot hang te udon khana ayu. Piyo ikini ki briew bayang hang ne om parok ki de ki sipai henry laingut naki ki de ki patba ki bela sya siat penyap ha ki nong shun jongki tang nakadaw ba ki yarap ai jingtep ya ki sipai lajong ubriyo banengkong na sya kalyang kadyang udai unong khayi ubaar udai urang ba sipai ubalai udai unong tribala bat ubasaw udai unong khayiwan kalong ka aka ba sngewsih banyo iba tang kirang ba briyo ki sya siat henry wat ya uni ukna samlaro ubadang kat prakat kandai snem uni ukna ukurteng Leon Trulin kini baro sangut kila sya siat penyap ha kinong shun jongki ha kawi ka jaka ka bangan sa pen iepi bat kani ka jia ha ka thma ba banengkong kini kimat akani ka jaka ro ki khampau khamtam utai ubahadian ali ngin ya pule lang to ayu hang ni thma de 1940 à 1945 kabamut ya ki balayap ha pedeng usnem khat khandai spa sopho bat khat khandai spa sopusan ali ngelet pet ya utai umat jongka Louis de Betini ngila banyo i ba usipai udo ya kakti jongka upen pau ya kejin ngongo namar bakala penlat ya shibun kisipai bilat ha ka portma ba banengkong ka Louis de Betini kadai ka spy ne ka secret agent ka bastard ba bat kisipai bilat ki khot ieid ya ka siem jong ki spy ali bat nga nginyelit pet yu te umot ubakam kerpang la te buram ya uni umot na kabynta ki arpo hajar teli ki lengdukur ki bela syasiat yap ha ki nong shun kum juro ya ki try ne ki nong rijong ya kini ki sim ki bela syasiat yap ha ka portma ba ki la syasiat yap balai pitep namar ba ki de ki nong ra khubor ki badan kamtam ha ka to kapor ban pen i ya kadak ka jingsuk unong shna ulashna da shibun kini ki lengdukur halor ka kle jong ini ikong suk hang ni ha kejat jong kapat ngila banyo i ya ka tiar yada ka baheb ha ka badon rengkat bat kani ka dor jong ka lengdukur ka badai ka dak jong ka jingsuk ka len shop ya uni ubsain ubaheb ha ubadai ka dak jong unong shun ngatharai klam artatien kini ki khenna red ki bawan hang ni kia kali na ki kimi ki pa ya ka jingmut jong kini te uni umat udai ubala te pensa buram ya ki lengdukur
Oh, day hang day badan ka statue jong ulion trulin. POE udang kenap ha. Udang dontang kat prasnem ha kapor ba ulah syasiat. Day ha katama ba banengkong. Ba ulah trekom uspai nu secret agent na kabynta ka lajong. Wat lada udang dang kat prasnem. Uday ubastad bat riewshlur. Ulah sengnya kowe ka kenhun. Bat ki paralok jong pan ai jingtip ya ki sipai lajong. Shaphang kinong shun. Oh, pen udang jingdeng hakti. Lek se kadai ka style mo hak tu kapor pandeng jingdeng hakti. Tang bas ni ubok no. Baki nong shun kilakem ya bat ki siat peniap ya ha kowe kejaka. Ale ken nyali wat ya kata kejaka hakaba mau bat ki wei pat ki briew ki la syasi. Kani kejaka ka bangadon mynta kadai ka fort. POE kidon kita ki kenrok ki bajrong. Banyadana ka jing tombor jom kinong shun. Bat dai ha katama ba banengkong. Baki nong shun ki lawan ban kni ya kani kejaka. Wat lada ki kenrok ki jrong kat dai ru. Mynta hang tai ha pedeng kadai kejaka sa bat ki office jom ki sipai. Liang ini alit pet kam nang tiena khamat. Ngin sayo iya ke jingkang ka baheb ha. Bat kisi ya ki lama baper hakmat chongka. Tang ba ngimla pat let rung hapo. Ngila banyat kai tang hang ni habar. Oh ngayo inang ni kumpadon kawi ke jingkang. Tang ba kam day piang ni ngaklam yo iya ka kerteng jong ulion trulin dek se kadon sya katai kawe pat kaliang. POE ki penlang omang ni kenang baki nong shun kin jingjia ban kieu syate syadrong. Ale ngatrai ngila jan poy kata kejaka. Tang bangat ye ngalas ngutat dikjat. Namar baka heb ha kata kejaka. Oh ngatarai kala bandai kate hang teh kendong. Ali. Kadai hoot kadan hang teh ngalayo i. Pia buat em yang Ali nginyelit pet najan. Dai tek kani kejaka ken baki nong shun. Penyang ya ulion trulen hang ni haken ro bat kisiat penyap ya hang ni harum kadai ka sithi ba utho sya ka kmela jong ha shua ba uniap utho ngamap ya baro ya ki paralok bat ya kinong shun mynta bangala de wan jengo ya kani kejaka nganlek phaino siyeng pi. Bat ngabu tang kawai ke kyrmen bas skhem. Bat kata kadai ba katama ha Ukraine kan sangeh no. Kenang makan dangdon shushu ka jingjulor. Bat ka jingduh no ki mynsiem ba kordor. Bye bye. Saya syungsuk baro bat skau power klat ban subscribe ha ka channel jonga like their roots. Bye bye sa shin.